Ki kato kan netuli ki shnong hanong ba shlong kip shimla yo boarding menta ka steps ngi ba ar ka ar pholai tarik nai tung arjar phosau nakadaw ka jing khalam ki pus electric ha ka jing shaban ki wayar ha utna dingse katkum ka khubor balai ulum lai thu ba kane ka jing jia ha utna dingse kabalapan khalam ya kumbalai tali aa ki pus electric kala jam ta ka steps ngi ba ar ha ka surok ba ha jayalan sning marjan ber ka jing king maulai kumta nakadaw ka jing khalam ki pus electric ki kato kan ki shnong bakan thup ka jayaw mo prem ban maulai kim shimla yo boarding khana makan ongkta ek jing trekam ki pajba nakliang kinong tray katanat MEECL kilay tray shitam bantani ki pus elektrik bat ki wayar. Habakali na kinong tray jong katanat MEECL bahadu kanong badje ang sala ban penmelat hakito ki jaka basyakta nakliang jong ki kim siyempala ban ong EA.